Namar ka jingkiu state ka Khlam COVID-19 hakini kisngi haka jela borok away khantam haka dong baga thain ri Bhoi district haka bababon na ki Paidbah nong song bat ki long yeng ki lamat ki babon ki jing na ka daw jong ka Khlam te kumta na ka liang ki nong mikmat jong ka district council ki sangut ki MDC ki badai na ka dong baga thain ri Bhoi ki bakan thop i kong Magdalene Sau Kumi Maulong i badai MDC ka Umsning constituency ba Charles Marngar MDC ka Mahoti constituency ba Balajit Rani MDC ka Nongpo constituency ba Rangkansai Kharbuki MDC ka Umroi constituency ba Victor Rani ubadiu MDC jong Jirang constituency da ka jing Songkhya ba ka jing Kitkhli kilawan Shakmat ban Kyntu kan pham bat Mynsiem ki Paidbah jong ka dongri Bhoi hi borok away ba Kinlong ki bashim ya ka jing Kitkhli halade bat ban Phikir bha na ka banta banyada na ka jing saphriang jong ka ne ka Khlam COVID-19 bat shushu kila Kyntu juru ki Paidbah ba kin bod renti ki kendon ka ba ka sarkar kala batha lengba ka health department ngidon pedeng kapor ka bae bat ka jing ya lenti ru ka ba juat ka ba ngidon pedeng ka jing ya le ya ka Khlam jimpang ni COVID-19 ubang ite baro de ngaru kum kanong mikmat na Umsning constituency ada ka jing Songkhya habangi I ki jing pur state jong ki cases ki bakat nang mi kisngi yo I kita ki positive cases ki banang kiu nang kiu uni khunyang jingpang ulayo ban besut naphang kababun ki thai ri Bhoi ru ki mat ban don ru ki long yeng ki bamat ye ki positive cases kabadon kam kalong ba ni hab ban Phikir ban sumar yala de dala de hi amdon lat pat da kumwei te kumbangi te buru ya ka interstate European plano tinga karpat iki Paidbah kinong shnong jong ka than ri Bhoi bakin buat renti ye ki protokol bat ki kendon ba pher ka bala bu da ka sarkar kemi bat kumjo ru da ka health ka department namar ni tips scam ba uni khunyang jingpang ni hap banyayan lang mo tingim don lat pada kumwei ngim dei ban tieng ngim dei ban sir ngim dei ban du jingkermen namar ni I kini kisngi bon ki bangat uni khunyang jingpang ru ki yo pat ya kamet ka bakot ka bakhya ki yo pat ka jingkot ka jingkhya te nakar pat ru I kitu ki bangat ki khunyang jingpang ru bakim dei ban du Mynsiem mo habagi ngat kidan kanu ka jing sngo lani ka jing wit hakamet ka phat ru kin mi shi glei mi shi hospital lani shi CHC ka bagi don hakishinong ka jongki bikin yo ban test bat ni ru ngila banya kum kinong mikmat ngindon me hasenda haringkat lang tinga kerpat ru kinong shong shinong ibe piwe bingin num dai banya pek shiriang khmat ne iben yanu ki bangat kum yakini ki cases hendrei idi banya Mynsiem ai jingkermen yakiru namar ngitip ngiem hakapor ka bae bateng-teng ru bangin de iben ngin syukran bu kho lene nyo kho yanu ki bangat kum ki apot mas ngau kare ka ba mlap diang tingir kum kinong mikmat nakathaji ri Bhoi hi bro kawai ngin ai ka kti ka diang kti ka mon inya tray ringkat nginda don ringkat ru bat kum ju ru nga Mynsiem ni kitu ki bangat hakum kini ki apot bakim dei penting thendrei bikin yeng kanong rim ka baskhep nakaliang jonga kumu nong mikmat Paidbah bumi kmat na ka Mahoti constituency po ka ri Bhoi district nga don kandiat banbu katu kane ki jingkerpan bat man aware ye phiki Paidbah nok song snong ka them ri Bhoi bat ke jela hi barok Bhoi kat banang mi isngi haga jinge identity ga jongi kabangi dei ban ma dang bagi jinge haga jinge khun persha ya gani ka Khlam kabangi tip kumu coronavirus lane COVID-19 iyo I ya gajing purstat kanami isngi kani kalaja ka jala ka jongi barok Bhoi ban ngimla bandan ru ngiyo I ya gajing nang kiu jong kani ka Khlam hangne apo ka district ka jongi adu ka basdang ngiyo I bagi bor sarkar kila persang banyale banam ailat ya gajing purstat jong kani ka Khlam akabaningkong ngikan mau Prime Minister jongri India ka jongi Narendra Modi persang banbat akabor ka kti ban khang persak banam ailat I gajing purstat jong ni khunyang jingpang ndrai ka bakut ngi umla ban lai wahab
ban IT hagi chief minister jong ki jela ki jong kani ke jingja ka ja po jela ka jong iru ak banengkong na kaliang jong state government ngiu I ba ka banengkong ki ong bangilong ki blapun kre banile persha ya kani ke Khlam ndai dang hagi ni knyat singi ngiu I gi jingkran ke jong deputy chief minister jong I ong ba dan tup dan man banile persha dai ke bakut hi ke dai shimat banile persha ini ke Khlam kumta kum unong mi kmat Paidbah da kaman sim jong gajing sokya ngadon kini ki jingkerpan nam ta jupi Paidbah kabanengkong kabangi ngi haban sumarial de kalong habangi lejing shino hagi jakayo hagi dukan snong ki dukan yo shong kali ngile si jakaya breu pat ki jaka Paidbah ngi haban sumar bat ban husiar bahai de namar pengisu thu bagane ke jingpang kene ke Khlam kam map yeno napang kasar napang kumta ka badan kam yengi tam bangin sumar bahai lade ke jing shisha hi kalong ba ngimla ban la Khlam dami na ki yengi sem ge jongi namar ba ke jing dawa ke jing don kam jongi haborok kiliang unong rep u hammi ban let bela buat misteri u haban let misteri hablet bela banyak kali kamai ki haban mi ban let bela ki batrai office ki haban let office ngim la ban la naga mata ke jing don kam pi ki sem bi jongi namar bala dang ile gumta ginyap khan ka sarkar ro ngi suthu banadu ka sarkar kemi ka sarkar jo ka jala ka jongi kinam asu yo ka lockdown namar ba ni suthu ba kinam la ban penbiang ye ki jing don kam jong ki Paidbah hi dal de ki jing don kam jong ki ban penbiang ban psa dal de la de kumta ni suthu ba ka long shisha ka ba ka por ka ba yang ki Paidbah no sukso ngabo gini ki jingkerpat ye phi ba phin so ba ban sumar bahai la de ke jingkit kri ka long shimat ka responsibility ka long yang ki sam shimat ki mi ki pai la jo ki kun ki jo ki bayi ngasam ki rang ba snong ye la ki jo ki snong ki thau bat kum ta ter ter ngai ba ke jingi trelam jong ye paro kan mon ra ban kham penduna ya ke jing pursta ya ke ni ke Khlam ko syake hadu managas ngi padon gano ke dawai ke vaksin banyada banyele persya ni ke Khlam tip lanong in yo ngip ki egi banang ja ki sngi ki banang wan ngip ki jing nakawai ke sngi kimi ngimtip kum ki Paidbah no song snong la se kat banang mi ki sngi ki nang mi bun ki jing re ha ni ko por na kalian jong akum no mi kman ngawan hang ne om man penting ye pi re ban ai Mynsiem ye pi ki Paidbah no song snong ban ai ye pi ki jing Kyntu kun pham ba phim sumari la di rei ndai pat bangin ting so papalan kat ado bangim not so ban leit bala ban sngi rei ni don kam ban leit ban mi na yeng rei tang kawe kata kalong bangim sumar bai la de nam don sibun ban keren tang kini ki jingkerpat na kalian ka zonga da ka jing snokya ya ka jing purstat jong de Khlam jingpa na bu api ki Paidbah no song khadu ngadon ru ka wai pat ka jingkerpat bangim dai ban nyobai ya gitu ki bayo ya kan ga jimpang Khlam ki bala tested positive ngim dei ban nyo ben yeki de ngi de ban ai ye jing trelang da ka ban ta joki blame kun kui phi baro ki jing dwai ki jonga ga long nam ta joki phiru ye ke ma ho blai ki jing dwai da ki yeng ki sam ki snong ki thau ka ri khasi ki jongi ke jilla ka ri dia bat ko perthei bar ko Nagaliang jonga kum o nong mi khman bodiu MDC jongka nongpo constituency ngasmo ban wan ban penpau akhmat jongki kum ki Paidbah nong snong jongka nongpo constituency bat jongka Bhoi district ke jongi bagum juru ya ka state hi borok away nawa ha kane ka jingsha den shop ke jongi hau khyang jingpang COVID-19 ki bangi YouTube ban nakalian ko jonga ngadon ka jing sokya ka bakrau adin bangile I ya ka jing Q state
jong uniu knyang jingpang hapo jong kari Bhoi district ke jongi bakum juru hapo jong kanongpo constituency hi bro kawai ngi ya ka jing nangkiu jong uniu knyang jingpang nama kata nagaliang ke jonga ngadon ke Mynsiem jong jing sokhia ya ka ban wan sepi Paidbah ban Mynsiem sepi Paidbah nama bangi baditang daga jing la ke jongi simet ya ka ban Phikir bangi la ban yakun uniu knyang jingpang Hoi nadu ka basdang ngi ya jing persang nagaliang jong sorkar nadu ka district administration bat kumjuru nagaliang ki dorbar snong gi bopher kila persang ban tristom ban telakam ya uniu knyang jingpang ngaso ban ai khuble si ka de ya ki front liner ki ba hakmat ki ban yakun ya uniu knyang jingpang nadu ki health department ki police department ki district administration ki rangba snong ki Paidbah nang snong hi barok kawai ngi ya jing simkhia ke jong phi kumno bangin te lakam yo ne khyang jingpang henrei mentapat ngi bahadin baka sorkar kala pelai ya kini ki lockdown baro haga ba ki Paidbah ki nio ban kamai ban kaji ki yo ban yai ban yang ban pendap le ke jong ki kam gi bapher ngi ya jing nangkiu jong ne khyang jingpang namar kata nakaliang ke jonga ngasngau ban kerpat sepi ki Paidbah nong song snong ba kumno phin Phikir lane phin husiar nalade na kaba ngin ye kendu brio da kaba ngin le che jaga Paidbah bat kum tar namar ba kumba nakaliang jong deputy chief minister la ong ba don tup on don man banyele yo ne khyang jingpang nyade ban songthu kum ki Paidbah nong song snong bangi de ban husiar dalade yalade khnang bang yala ban lai nau ne khyang jingpang bat hakaju gopor ngasnguru ban Mynsiem ya ki perlok ki jongi ki balamat ya ke jingyo jongki ya une uknyang jingpang coronavirus ngi ba don na preng ki longying ki ba du Mynsiem ha ba ki yo ya une uknyang jingpang ha ka jingle jingo ki jongki ya ki ngi ya ke jing no Mynsiem ki jongki ande na galiang ga jonga ngasno ban Mynsiem ya ki kumba ngasotho bat kumbangi ba uni uknyang jingpang umdadi uknyang jingpang uba ngi hab banating hadu kata ngi ya ke jing kloi jong ki briu ban khia na une khyang jingpang ki badon ki bayo ya une khyang jingpang ngi ba ki kloi bha ban koi ban khia nama kata kadon kami ngi ka ba hakmat kalong bangin nei bde ban bot renti ya ki jing betha na kaliang ka sorkar kata kalong ha ka bangin persang yade ban deng ya ki mas ha ka bangi mi na lain ke jongi ya kabangin persang ru ban site lagi jong ki khti ki jongi man kapor ban ai ki sanitizer ya ki khti ki jongi bakum ju rungin persang ban penia jengai iwe ha kaba ditang kata kadawai ya kabala ban yada yangi hadu menta namar bangitip badu menta undan dawai bala ban penkhia ya une khyang jingpang desa sisin ngasmo ban Kyntu ya baro ki Paidbah nong song snong ki jongi bat kumju ru ngasmo ban Kyntu ya ki dorbar snong baro ki rangba snong kumba phila persang bantri hakini ki benai ki bladep pinang persang ru agini ki singi ki bamenta ya ka bangin ai ya ki jing betha sigi Paidbah nong song snong ki jongi bangi de ban husiar dalade yalade ya ka khnang ba ngi nomat ya ki jing agini ki singi ngimla ban ong bau ne khyang jingpang unja hakini ki khndiat benai ki banwat ru ngimla ban ong ba une khyang jingpang ula bandu no nangi henre ngitep bau ne khyang jingpang sisin bulawan une don batni namar kata kasong hangi pat ya ka bangin usiar iwe nama kata ya nakaliang ka jonga ngasmo ban Kyntu iwe ya ka ba phin sobha ban bot renti ya ki jing betha kumba ka sorkar kala betha yang iku Paidbah nang song snong bangin bot renti ya ki ningkong kum unong mi khman MDC jong ko umroi constituency ngasngeu ya ka ban penpau ya ka dak ki sung khia ka ba khrau ha ka bia de bat ke jing nang ki jong uneu knyang COVID-19 am tam apu ka Bhoi district ke jong mar kum bangi kum bakalong kat adu menta une uknyang jingpang coronavirus ula nang suthet ula nang yorung lajan bun telikisnong hapo
ka distrik ka jongi kata ka dei ka wei ia ka bana ka liang jonga kum nong mi khman nga dus ngu khia jo oi om la ban len ka per thei hi shitlo menta ka don preng ka thma ka bajur persia yau ne COVID-19 ni sngu thu ba hapo ka jela hapo ka ri ka jongi ni la ya tre shitom hadu kata-kata hagaban rat ding khong yau ne khnyang jingpang hari om la ban len ka de jing sisia ni i kumbakalong kala nang kiu na ka we ka sngi sya ka we pat ka sngi hanrei ka e ka ba kham pen sngu tenat yang akalong bawat la ngayo i baune uknyang jingpang ula nang kiu ngayo i ba ka recovery rate ka jing kwat jong ki briu ka mod ka bon hi kata ka de ka ba kham ai Mynsiem yang a kum unong mi khman mi i ba ka death rate ka mod ka duna ba ka mod ka babon ka de ka recovery rate kata ka de ka ba kham ai Mynsiem yang i kum kinong mi khman mar ka ya ka bangadon ban ong menta ha ka de ka por ka long siki Paidbah no sosnong ba i jong ka themri Bhoi ka jongi hi baro ka we ngada kerpat bangin sngu baha ya ka bangin ya ka jia truilang bat ka sorka ni juong bau neu nyang jing pang deu on curable diseases markat adu menta om padon ki vision ki bala ban kior ki bala ban penkwat ya une uknyang jing pang hari ka ba kong san kum bangi juong prevention is better than cure dia kata ngas ngeu ban ong bagade ka mat ka ba kong san ia ka ban nakal yang ki Paidbah nong shong snong jong ka them ri Bhoi ka ba it ka jong ba ngin husier bangin yada yalade kata kalong bangin deng ya kini kimas kham tam ha bangi don ha ki jaka Paidbah kata ka di ka bokong sa bat ban sait bahaya la ki jong ki kti ki jongi de ki sabon man ngi sung thu ba de tang leng ba ka jing sait bah ye ki kti uneu khnyang jing pang gamut un mi alat ya ka ban rong hapo ka met ke jongi tengah da kerpat iki Paidbah no song snong kumba phi la ju a ya ka je troilang ha ki ni ki sngi ki por baro ki bangila ino sadin om la ban ni jing sisia lengba kane ka platform nga siem ru ya kabu ya kaban ai khuble ker pang ya baro ki rang basno ki doktor ki nurse ki nong song snong ki asia ki an kan wadi ki balai tracy tom sisia met bat Mynsiem ha kaban yale persia yau neu knyang jingpang ngalaju ong ba om tangi doktor om tangi nurse bagi day kita ki frontliners hari nga sim bagi rang ba snong jongi ki an kan wadi ki noy lam snong ru nglabu ki kum ki frontliner mar hakum kan ka por om la ban len ni i ke jing len lade ke jongki bagi tracy tom Khlam khen ya ka miet Khlam khen ya ka sgi te haloi nei benta ngasngeu ya ka ban ai ke jing khuble ka ba kerpang ya ki bat haju ka por ban apil syuk yaki bakin nang beteng ya ka jinge troilang bakin nang beteng ban ya ka je troilang knang bangin la si siapan rat ding khong ya uneu knyang jingpang bat nimla ka ban tip lano uneu knyang jingpang un kot ada ka ba kongsan galong tang bangin ya troilang ketiga diang Paidbah no sosnong baro bat ngadoni ka jingkermen bas khem bahaga we gasngi ngin yo be ya ka jingjo bat saka we shu ya ka bangakwa ya ka ban apil ya ka ban Kyntu ye ki Paidbah no sosnong ba in jong ka Bhoi hi bro ka we aga jong ka conference ka jongai ka ba mangami kmat bangim day ya ka bandon ya ka jing shifting ya uneu knyang jingpa habom day banting yo lese ngin ong kam lele ngin deng mas kam lele ngin yait bet serum seneng free bet kum baka julong ngamut kum ta ka jing ong jong ngam obang ngin om shifting han ringi day pat ban yada
Okey. Mangayo bagi Paidbah kum bakalong mentah. Teng la daki don ki para nong sosnong jongi ki balayo yau nu kunyang Jepang. Omla ban teng don saka stigmatization. Teng don saka jing nyau ben. Imat mlong siu. Ha? Utu ubalayo yau nu COVID-19 la ne positif la kumba omlong siu ban don lang pag imna salang. Hari katar ga diga wei ne kiman. Ya ka bangakwa ban kerpat iki Paidbah no sosnong ba jong ka umroi konferensi. Jong ka Bhoi district but jong ka jelai berawai. But please don't ignore. Please what ibenyeki. Hanrei ngasngeu ban ong bangin ai Mynsiem pen banyeki. Kumbang ala ong mene ba une ujing pang la dengi yo ne jipar den ba la meneng on curabilis umdan jing umpat don dawai hari ngayo pat kumbang along menta da baburom kibun hi kemut ki bakion kibun ki bari ko ba te namar katangas ngeu ban ong bangim dei ban shipti ngim dei ban new banyeki hari ngasngeu pen ban ya kaban ai Mynsiem ya kini ki playo yau ne kyang jing pang ru bak phim dei ya kaban du Mynsiem kerman skam bahawi ke sengi pin koin kata kalong da ka pin but bat ko ngu ya ka ka ban kaliang jongka sorkar kala batha ya phi ba phi dei ban le mar tang jing ko ngu hi ka ba kong san akum ga ne ka por don la ta kum wei pan tena barata sa sisin ada karpat ipi ki Paidbah no sosno ba jong ka Bhoi hi pro away sngu bahaya troilang bat ka sorkar kerman skam bahawi ke sengi ngin yo be ya ka jing job bat sakawai shwa bangan penkuat ngakwa hakum ka ne ka por tu ngin ya phai lang ile ki kmat ke jing show play ngi sngu thu ba ka jing persyang ka jing kumu bring ngi kumba kala poi sia ka bakut ka perthai hi bro ka wei ka ma kaya Kyntu ye ki jing ha ka bi dei bu nu kunyang jing pang ngala ju ong ba ka ne ka nyang jing pang kala dei ka thmaba ka balai ngala sim kum kataba abalai na malak talut prowei kiri ha perthai nearly 100% negeri po perthai kila talut hau ne coronavirus ngala ju ong ro bau ne coronavirus udi corona dynasty balai ngala bu kum corona dynasty namar ba ula sinsyar lut ya perthai prowei te ban job ya ne ka skeu ban ong kadai tang ka je trilang sasi sin ngada apil ki Paidbah no snong ba jong gri Bhoi hi prowei jong ba jala me khlayahi tu ngin ya trilang But ngada kerman skemba hakawi ke sengi ngin yo ya jing job. Ngin ya pailang jo ki kmat ke jongi show belai. Bo belai un ya rap un aibor ye ki doktor ke jongiru. Nangai ke binla ya kapan lap keloi yau new vaksin. Ba untuk yo ya kapan le ya ke treatment nam tek tu ki besitom. But haju ka por ban yo ban le ban ai ke jing ya da. Ba un jing pang un yo shu ban rong siapo jongi. Te tang ini kentin u belai trak ndat ndo ka ku do ya ka Bhoi district jongi hi poro away ku blai sibo Aban kong apun pau ya ga jing smongu yo blai balayo ne ga lat pen pau sia ki Paidbah nong snong jong ka jirang konferensi kumjo ru jong ka Bhoi district bal away tingi ba kat nang mi isngi kane ka Khlam COVID-19 kanang jur am tam apo ka Bhoi bat ka ka state ru te ni ba kat kum ka jingong ba arfui tarik September tharai kila ru ban play ya ka interstate border kamut kanang ma shushu te ka jing karpat ka jing appeal ya ki Paidbah nong snong khamtam ki ramba snong ki nong kit kam snong ni le ban husiar ban pek perman kumba ya le na du pasdang ba ki bre ki bom itho ndere ban sha ban rung hapo kasnang mathau kata ga dei ko wei ka ba arpat kat kum ka protocol kita ka maong ban deng ya ki marks ngire ban perking hapo kasnong ki dong la jong ban ki don ro ki volunteers ka don ro ka to ka covid management committee jong ki snong kin pik benia ya kini ki kam kamut ka jingwe phong marks jinga sanitize ya ki ti ta bam bun ya ki dukan Melihat pet hindi riban long crowded mo social distancing riban don kata ka protocol ni kum krishnong githau ladang ile ya kata ngila ban umde riban penduk kamut ban penduna
ya kane ka jingki state jong kane ka Khlam jingpang te sakawai ru ni na ka jirang konsumsi ngi I ba khamtam e chigi border Khanapara Baridua ter killing baro kini ki ayu kalong kaba ma bha ba ki briu ki le ki wan na ka wei ka state ka state kamu kalau ka border ka surok hi ka de ka boundary te tang silang surok pin across la poi po Assam te donru ki paralok nang te na Khanapara ki bari masi ki de ke jat bendri Nepali ki le supply ka dut syadu sya Assam ru te ya kitaru katkum ka jingyale jurip nga badu MLA ha Khanapara ngilaya ong penbait ru ya kirang basnong ki ba kin penbait ba nang tu na Khanapara na nang tu na station hi kidai ban wan chau umdere maki ban litbo shadu sha Assam kane kalong kajing khra ka jing spread chapo Khanapara Baridua kalong na kata kadur ba kilik kini on kadut shadu sha Assam kamur kindawanra kiwanra lang ya virus te kane kalong jing ma te kumjo ter hadu bernihat ka surok kadai ka boundary te ka snong ka thau kham ta me dei ban sim aga jingki khle ya kane ban pek perman ba hadin bala play ya ka inter state kane ka movement ru ngi dei ban husiar te ki kham ta me I munta shab barni hat lete ki nong de jing de da ki cycle da ki thela ki wan ra ki jhur ki jham te kumya kita ru ngi dei ban pek punya ba kim der ban rung sapo snang thau ni ki wanra daga scooty ru ki shau khiu ki wan de do kha po snang snang te nga bon sen nga ong ye de ban sha ba kalong shisha ka jingma ki bre ban bar hi kim de ban rung sapo snang te sen nga ai appeal ya ki Paidbah nong song slong jong ka jirang konsumsi khamtam e kini ki border area bat kumjuru kari Bhoi bara koi ba ka snong ka thau ha ka jing yalam jong rong ba snong but ki executive member ki badai ka COVID management committee khamtam e ban pek perman ba ngin ya le kat bala ban follow up ya ka protocol ko bala bo ka sarkar ba komjuru ka ban pek ba kini ki breu ki banabar kim dei ban rong support snong te ngam don sibon e ban ong te ga jing e trei lang kalong ka bor ka tanga ngai scam ba ngindaya le sitom ngini katta banai ngila le sitom san ru nai munta ni I ba kat nang mi kisngi I ba ka ne ka jingpang kanang bon te ka ni hap sim khian ngam de ban snow thai snow light ndrei ban tre sitom hadu ba nginda job ya ka ne ka jingale jongi ngam don sibon e khoble sibon de fi baro ai bo blei undon lem don kat bat ngi pun ai yangi ya kata jing start ban jing sampang ba kumno ngi la ban kiar yi snoru ba shen kin play ya ka yeng mane blei ru to ini ya le khma blei jing doi ba blei pun do no ya ka ne ka jing pang ka ne